Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sngi Palei ka taïew kaba 33 ha ka por lait ïa. Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Makabi. Te ki rangbah syiem kiba dei ban pynbor ïa ka jinglehniam ki la wan poi sha ka shnong Modein ban phah kñia ïa ki. Bun bah ki Israel ki la ïaleit sha ki. U Mathathias bad ki khun shynrang jong u ki la ïadon lang khrui. Te ki rangbah syiem ki la kren kumne ha u Mathathias: Phi, phi long u rangbah duk uba ki burom bad ki ñiew rangbah ha kane ka shnong, uba don ruh ki khun shynrang bad ki hynmen para kiba kyrshan. To, ale wan nyngkong ma phi ban leh ïa kata kaba u syiem u hukum. Kumta ki Jentil baroh bad ki rangbah Judia bad kito baroh kiba dang sah ha Jerusalem ki la leh. Kumta, yn sa ñiew ïa phi bad ïa ki khun shynrang jong phi kum ki lok jong u syiem, bad yn sa burom ruh ïa phi bad ïa ki khun shynrang jong phi da ka rupa, ka ksiar bad bun ki jingai sngewbha. Hynrei u Mathathias u la jubab da ka sur kaba jam: Wat lada ki paid bynriew baroh kiba im hapoh ka hima u syiem ki kohnguh ïa u, bad ki mon ban leh ïa ki hukum jong u, bad man la u briew u leh lyndet ïa ka niam jong ki kpa tymmen jong u, nga te bad ki khun shynrang jong nga bad baroh shipara ngin im da ka jutang jong ki kpa tymmen jong ngi. Hor kit hor dang ngan ym ïehnoh ïa ka niam bad ki riti niam. Ngim treh ban kohnguh ïa ki ktien u syiem da kaba lyndet ïa la ka niam sha ka mon ne sha ka diang. U tang shu dep kren ïa kine ki ktien, katba baroh ki ïohi, uwei u Jiw u la wan shakhmat ban tyrwa jingkñia halor ka duwan ha Modein, katkum ka hukum u syiem. Haba u Mathathias u la ïohi ïa kata, u la meh ding lain kum ka ding, bad ka dohnud ka la kyndeh. Kumba dei hok ban bitar, ym lah shuh shah shuh, u la tur thrait bad u la pynïap ïa u halor ka duwan. Ha kajuh ka por u la pynïap ïa uta u rangbah syiem uba la pynbor ïa ki ban kñia, bad u la pynpra ïa kata ka duwan. U la khie shongshit kum ka ding na ka bynta ka niam, kumba la leh u Phinehas pyrshah ïa u Simri u khun jong u Salu. Hangta u Mathathias u la pyrta da ka sur kaba jam ha shnong: To mih bad nga jar uba shongshit na ka bynta ka niam bad uba kyrshan ïa ka jutang. Ma u bad ki khun shynrang jong u ki la phet bak sha ki lum bad ki la ïehnoh katba don ha ka shnong. Ka ktien jong U Trai. Ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ka Salm kaba 50. Ka jubab: Suk u briew uba la pynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Uba don bor, U Blei Kynrad, u kren bad u khot ïa ka pyrthei na mihngi bad na sepngi, na Sion kaba janai ha ka jingitynnad, U Blei u tyngshaiñ. Ka jubab: Suk u briew uba la pynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Ïalum ha khmat jong nga, u ong, ïa ki paid jong nga kiba la ïateh jutang bad nga da ka jingkñia. Ai ki bneng kin pynbna ba U Blei u long uba hok, ba U Blei hi un long u nongbishar. Ka jubab: Suk u briew uba la pynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. To tyrwa ïa la ka jingkñia ainguh ha U Blei, bad to pyndep ha u ba halor tam ïa kiba phi la kular. Te lada phi kyang sha nga ha ka por ba jynjar, ngan pyllait ïa phi, phi pat phin sa pyndon burom ïa nga. Ka jubab, suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Ka jingpule na Gospel katkum u Lukas. Haba u la poi hajan, bad u la ïohi ïa ka nongbah, U Jisu u la ïam halor jong ka, u da ong, ba phan da tip ha kane ka sngi bakhraw ïa ka lynti kaba ïalam sha ka jingsuk. Hynrei mynta la buhrieh ïa ka na ki khmat jong pha. Ki sngi kin wan haba ki nongshun jong pha kin sa tawiar ïa pha da ki kharai. Kin sa kerkut ïa pha bad kin sa khang ïa pha na baroh sawdong. Kin sa pynjot thiaw ïa pha, ïa pha bad ki khun jong pha hapoh ki kynroh jong pha. Kin ym pynsah wat uwei u maw halor uwei pat, naba ba pham shym la ithuh ïa ka por kaba U Blei u la wan jngoh ïa pha. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist.